Khublei paralok, bad nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien pat sha kane ka YouTube channel ka Jingpynthymmai. Paralok ba ïeit jong nga, hangne khyllipmat shuwa ba ngin sdang, to ngin pyndem khlieh ha ka jingduwai. A U Blei Kpa jong ngi uba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng ka jong me, wan ka hima ka jong me, long ka mon ka jong me ha khyndew kumba ha bneng. Hangne khyllipmat A Trai Kynrad ngi ai ka burom bad ka jingïaroh sha me na ka bynta kiei kiei baroh kiba me la leh na ka bynta ka jong ngi iwei pa iwei, khamtam Trai Kynrad nga ai khublei ïa ka jingailad ka jong me ïa ngi ba ngin wan kham jan sha me, ba ngin tip shuh shuh ïa me, bad ïarap A Trai ba ïeit jong nga ïa ngi iwei pa iwei ba ngin lah ban sngewthuh ïa ka ktien ka jong me, ba ngin lah ban shemphang ïa ka ktien ka jong me. Namar ba ngi im ha kane ka pyrthei kaba pop, kaba dap tang da ka pop suda, ba kat shaba ngi phai, u Soitan u ïai ap kumno ba un ïoh ban klon tylli ïa ngi. Jisu ba ïeit jong nga, hangne khyllipmat ïarap ïa ngi ba ngin lah ban nang ïai pule ka ktien ka jong me, bad ïarap ïa ngi ba ngin nang lah ban ïai bat skhem ïa me A Trai Kynrad. Ngi donkam shisha ba ngin ïai phai ïa la jong ki khmat sha me ha kane, katba ngi dang im ha kane ka pyrthei kaba pop. Jisu ba ïeit jong nga, sngewbha don ryngkat lang bad ki briew ki jong me ha kylleng satlak ka pyrthei kiba donkam ïa ka jingïarap na ka kti ba sbun ka jong me. To don ryngkat lang bad kito ki briew ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. To don ryngkat lang bad ki briew ba don hapdeng ka jingkmen ka jingsngewbha ruh. To don ryngkat lang Trai ba ïeit jong nga ha ka jingïaleh jong ngi iwei pa iwei ha kane ka pyrthei kaba pop. To don ryngkat lang Trai ba ïeit jong nga bad ngi ha kane ka por haba ngi pule ka ktien ka jong me. To ai ba ngin ïaid katkum ba me kwah ïa ngi ba ngin ïaid. To map Trai ïa ngi kita ki lait ki let ki ryngkang ki jong ngi, kiba jingpynsih me man la ka sngi ka por ka jingim ka jong ngi. Bad kine baroh ngi pan ïa u dem tang Jisu. Amen. Ka don ka jingong barim kaba ngi ju ïohsngew man ka por, ka jakhlia shapoh bad ka jakhlia kaba shabar. Kaei kaba ngi shah ïa lade ban pynkohnguh ïa kaei kaba ngi ngeit. Namar kata paralok ba ïeit jong nga, ka long kaba donkam bha ïa ngi iwei pa iwei ba ngin ap pahara ïa la ka jong ka jingmut ka jingpyrkhat. Bad tang kawei hi ka lynti paralok ba ïeit jong nga kaba ngi lah ban leh ka dei ba ngin shah ïa U Blei ba un long uta u nongap khyrdop ïa kiei kiei kiba ngi ïohsngew, ngi ïohi bad ngi leh. Salm ka lynnong ba 101 ka dkhot kaba 3 ka ong, ngan ym buh ei ei kaba thala ha khmat ki khmat jong nga. Nga isih ïa ka jingleh jong kita kiba kynriang, kan ym ïoh snoh ha nga. Ngan ym peit da ka jingmynjur ïa kiei kiei kiba poh jait. Nga isih ïa kiei kiei kiba ki briew khlem ka jingngeit ki leh, bad ngan ym ïadon bynta lang ruh bad ki. Ban im ka jingim kaba riewblei kam dei tang ba ngin shu kren, hynrei ba ngin ïaid ruh. Kaei kaba ngi peit lane ngi pule lane ngi experience ne shemphang, hato phi peit ïa ki program kiba smai ktien, kiba klim, kiba nuti, kiba thok, kiba tuh? Phin lyngngoh paralok ba ïeit jong nga ba phi mut ba kine kiei kiei kan ym ktah ïa ka jingim ka jong phi ne ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Hynrei phim sngewthuh pat ba kumno ka ktah ïa phi. Ki don paralok ba ïeit jong nga ki message kiba ngi ïoh lyngba ki music, ki movie bad ki program lyngba jong ka TV, bad khlem tip ka influence ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Bad kham bun ka dei ba lada ngi shah ïa u Soitan ba un pynmih jynrieñ ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Kham bun ka dei ba lada ngi shah ïa kine kiei kiei kiba sniew bad kiei kiei kiba poh jait da kaba pyrkhat ba ka biang, it's okay, kan ym ktah ïa ka jingim ka jong ngi. Bad don ruh kiba ym pyrkhat ba kin pynïap ïano ïano. Hynrei ki khlem pyrkhat pat ba ka long pop lada ki ïakren biria ne pynbna ba ka pynïap ïa ka reputation ne ka nam ka jong ki briew. Don ki briew kiba pyrkhat ba ki long kiba riewblei ba kim ju shet kylla. Hynrei ki peit pat ïa ki program kiba ïaklim. Ka music ka dei kawei ka atiar kaba u Soitan u shim halor ka jingmut jingpyrkhat jong ngi iwei pa iwei. Ki samla mynta ki ïarwai lang ïa ki lyrics shaphang kaba pynïap, shaphang kaba rape, shaphang ka jingdih drugs bad baroh kiei kiei kiba sniew. Haba phi shah ïa u Soitan ba un pynjaboh ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi, u la ïoh ïa phi. Proverbs 15:4 ka ong, u thylliej uba khiah u long u dieng ka jingim, hynrei ka jingmutlop ha u ka long kaba pynjot mynsiem. Paralok ba ïeit jong nga, don tang kawei kaei kaei kaba phi lah ban buh ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi bad ban focus ïa ka jingim kaba kynja mynsiem. Bad kata ka dei ban ai ïa U Blei ba un control ïa ka dohnud ka jong phi bad ruh ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Philippi ka lynnong kaba 4 dkhot ba 8 ka ong, ha kaba wai noh Ko para bangeit, kiei kiei kiba shisha, kiei kiei kiba don burom, kiei kiei kiba hok, kiei kiei kiba khuid, kiei kiei kiba itynnad, kiei kiei kiba dei ïaroh, lada don kano kano ka jingbha, bad lada don kano kano ka jingïaroh, to phin ïa pyrkhat ïa kine kiei kiei ruh. U Jisu um lah ban im ha ka dohnud kaba dap tang da ka jingjakhlia. Lada phi kwah ba U Jisu un long uta U Blei jong ka jingim ka jong phi, te to thaw ïa kaba khuid bad kaba shida ka surrounding ha kaba phi lah ban sah. 2 Korinth ka lynnong kaba 10 dkhot ba 5 ka ong, da kaba pynkyllon noh ïa ki jingmut thala bad ïa ka jingleh khraw baroh kaba kyntiew ïa lade, ïa kaban ïaleh ïa kata ka jingtip shaphang U Blei, bad da kaba pyndem ïa ka jingpyrkhat baroh ha ka jingkohnguh ïa U Khrist. Kolosai ka lynnong kaba 3 dkhot kaba 2 ka ong, to phin mut brai ïa kita kiei kiei ruh kiba haneng, ym ïa kita kiei kiei ruh kiba ha ka khyndew. Proverbs ka lynnong kaba 4 dkhot ba 23 ka ong, to ri khop ïa la ka dohnud da kaba sumar eh, naba na ka ki wan ki jingmih ka jingim. Te dkhot kaba khadduh kaba ngin ïa pule mynta paralok ba ïeit jong nga, ngin ïa peit na u Nyngkong Petros ka lynnong kaba nyngkong dkhot kaba 13. Naba kumta haba la panpoh noh ïa ka syngkai ka jingmut jong phi, to long kiba khan adkar, bad to phin ïai kyrmen janai ïa kata ka jingaiei ïa kaba yn wallam ha phi ha ka jingpynpaw U Jisu Khrist. Te paralok ba ïeit jong nga, kaba kongsan eh ka dei ba to ngin aiti lade met bad mynsiem sha U Jisu Khrist, bad to ai ba ma u un pynïaid ïa ka dohnud bad ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. To ngin pyrkhat ïa kiei kiei kiba sha bneng, ym ïa kiei kiei kiba ha kane ka khyndew. Ngi tip paralok ba ïeit jong nga ba ngi im ha ka jingim kaba pop, ngi tlot, ngi duna, bad bunsien ngi ngop. Hynrei to ngin ïa ïeng joit biang bad ngin klet noh ïa kita kiei kiei baroh, kiei kiei kiba ngi la leh, bad ngin pan bor na U Blei un ai ngi kata ka bor ba ngin lah ban ïaleh pyrshah ïa kiei kiei ruh. To U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei, ba ngin sa ïakynduh biang pat ha kawei ka video.